te kene kapor barka klimat komta kaburom berkeciro kalongsha ublay pachingi bahabneng ubala ibet yangi saisen pat bangila banwan kene kachaka kene shlong bat kathan kachongpi te kakerteng kachonga kadai cherry waldo kharbi bat ngadai naka balang kris nang tay na po na mau krea bat habang apoy kene kachaka ngas ngau chan bha namar ba lay namar ba way ushakri babaro ngitep evangelist kishan tado ipoy shangkha stage mau krea namar kata kadau habang apoy kene kachaka baka balang kabdan ne hapo umden ngas ngau chan hado kata bat ngai kublai hi ya isa ibala khot yanga la werenga bangan wan shikneka chaka la bun sin ila khot yanga bangan wan shikneka chaka hendrei nakadau chongka chingbom shat bom khya krat kamet ka phat ka chonga de nomor takadau khamla ban poi balawan ilawan banyawer no dakiwe pat ki para samla ngai ko blai ruhi kene ka por ya i chairman i beyalam kene ki cheseng ya ki para samla kan thai chendrang kilong kme barkumchu ya kilong pa hakatang batheng tam kachong try but ngai ku blero hi shakri try balong i danbok ibadan kene ka por iba shakri kene ka balang kene ka chaka te kene ka por bakhma ka manta haswa bangnya phai banga tin chumlai ngin le try chindwai Hajan jome a blake pa jingi bahab nenga wan mandam kene por ba khlema ka mumta ablay ngis ngo troy ya ka chingdon ka jome ablay ya ka chingim ka chongi ablay ka ba me troy mem shimla e no troy no ka por but kisngi baro ki bla let no troy ka chingim ka chongi ablay troy ngalong tang shakri baret chome ablay hakne ka por troy pinan kam me troy shakri chome ablay habayeng hakne ka chaka ablay bakum jo ablay abu men sim u chome troy undon kat ka chingim ka chongi troy nang pendap hado mana slay ablay troy chi sub e bakum chu troy be sngo nak tin ka chome ablay ka ching pukra kalong ka chonga brio ablay baka chuba ka de ka chome troy ingu gidan pan baro hak ta chimi chi su amen bat ka de ka sien ka ban kong yanga bangan poi chi sang hakne ka balang kabran hapa umdan bat ngasngo ngo pat ublay ba kalenti ya ka chongi udan kat ban ngade ri way student hangtai ha Cornerstone Bible College kemudian ha umroy umdo berpi but kabenta kabanga ngakwa banyak beliau cumut lang man pasat lang happy kene kapor kadai kachingem ki banget lane ki kristan ha kine kisngi ki ba menta kachingem ki banget lane ki kristan ha kine kisngi ki bamta kene kadai kabenta ka ba la shan cumut ha ya kachingem ka changa ka ba bunsin habanga perkhat ikine kisgi ki menta bon sin snapet yo snobet tang kaching ut ba kaching yam jo ki banget marblay tang sngow ba kaching em kan sukut na tat anda ngila yap hendrai ken mau habang ngilong ki banget nyer kam perkhat ya kata kaching em kaban sawan hisen adan kawai ka por man banga dang syong class 11 ay kren ba kawai ka paralak na kawai ka brio ka bayar ka class barnga la bo chingkali ya ka hato ka ai ka chingem ka chongi hakta ka bansawan ka ai wa perkhat ya ka chingem ka chongpi anda ngila yap hakna ka pertai makata ka brio ka pensyay nga la ne ka ta ka perlok chunga ka pensyay nga ka ong ba hanga hi shimet nga shem baka jingwai jo ka pertai la ne ka chingkon no jo ka pertai kamdai hakata ka bansawan inum yoshu ya ka chingem la ne ka dujok hendrai kaching wai jo ka perthai ka mot ba ubreo shimet halade wai ka perthai ka mot anda la yap umdan sho pat kaching bisar hendrai ka tin ka chongblai ka mi tho kamta haden bangi ngila yap ngila let na pa la tap yangi kenma ka wai ka sngi yangi unsa bisar bangi dan kam ka tin chongblai ka tho sho bangin ai jing khan hakamat chong u wai pat wai la ne ka wai pa ka wai ka banget ha uchisu den mar kata kadau balai ngakwa banwan ra ekene kapang ngene tho ipi ka wei ka long yeng ka bakerdo hado kata la ong wat teng ban bam ya kacaru kimyo hendai la charan khat ka ching trestom ka chomki barkidan ya ka wei ka khon samla kata ki yeng
Kimi berpa ki trace tam ado kata-kata. Bahadin bon teli kisnem. Anda kata ka kena kala samla. Nak cinglong kena cangka. Bar kala yo ya kakam. Hadin bar yo kakam. Kila bet labiang hado kata-kata. Berlaau men suam men baki dan kerdo kikin mau bhayu blai. Haba kim step kikin mau benduai. Haba tiada damit kikin mau benduai. Kata ka dek cinglong congki hendai kindet kensan. Anda kata kena samla. Nek kata ke samla kala biang kikam kicam. Bat kiklet na pat yu blai. Kibun kam. Hakapor ski sande. Kishim ka syuti. Baka khun congki kaya syuti. Nakacaka baka katrai. Kilet kais ngau bha. Kiklan na baka ai kapor ba mensua. Hakapor ba kirdo kidan kam yu blai. Hendai balai pat hakapor ka baki biang kiklet yu blai. Lalong kum hakini kiski ba menta hakapor baslap ikup ya ke syatri ndre hakapor barang iklet ya ke syatri kum curi ki banget hakini kiski ki ba menta ngayo in ban ngacu yo sngo om tang bang yo in ngayo sngo kam tam nei ka chim samla ikan mau yo blai tang kapor ka ba ngi cincar ikan mau yo blai tang kapor ka ba ngi sngo thu bakane kelenting amla ban yele marwai ngadan kam ya me ablai hakata kapor ngi phai su blai ngamong kata ka bakla kata ka biang ndai ken mau ko ki banget ibudan kini kacaka ngi dan kam ban ken mau yo blai hakas ngi kecim ke cungi ko man kisngi la sngo phane sngo si la khlan ne pang la shitam ne cincar kedog e baro ken mau ngi dan kam yo blai ini ya shush khmat kabenta kabaning kong lene kapan kabaning kong kapangakwa ban pasat api kene kapor kadai kibanget akine kisngi ki yo thia no kibanget akine kisngi ki yo thia no balai abang alet sikibalang baper ngayo ibhaya kata babon sin kibanget ki yo thia no kacing yo thia kamdai kabong bangi khabrep khmat ngi thia chin thia lene ngi khabrep khmat ngi thia namar bathat kamet ndai kacing yo thia kadaya kamen sim ke chongi bunsin ngi yo thia no la shap pen la no yangi leki ek baro ki chong boman ki banget akine kisngi ki bamenta ki yo thia no kacing yo thia kadaya kachim kabakin cham sim ki yo thia bar ki yo thia bar kapertai ubaman uwan man kan oi wan sai kapertai mat pen yo shibon ki baro ki bangi ngi kwa kapertai ane thu kawe kanal dan away breu ubala shong hayeng mane ta de rong ba but hawo shong hayeng mane la cha yu la dab ben yetu khana la dab ban ple dwai la dab ban sam chkhwai trai kami jong trai bala poi ban shem ki ching aingu aden kata namar ka ching shok samthia ka chung la yo thia hakata ka por ba aden bala wanlom usamla ya ki ching aingu sei na plau arpau wang arpau shanang thmai arpau senang thmai ano la kena dong ha knom ta de hi mane nong mot wang bangasong hapo kali pi kata ka de kiching yo thia ha ka chim bakan chadok kum chori hi ka chim bakan cham sim la dangi hi kum ki banget la dangi yo thia upaman upen ran kelai ngi la dangi yo thia ngem tep upaman uwan ban kring ya kiching bot cepet khat chongi wan man to no ya ka donut ke chongi ya ka chinglong kristan ka basisha anya khmat ada ngi pule na kasti pol nang rom kal nang ka ba khalai kan khat ka ba khatwei bat ka ba khatar ka kitin ki ong kumne badi kane haba ngi ito ya ka ya ka ba minta la dabyang kapor ban khe na chat na ka ba yo thia la dabyang kapor ban khe na chat na ka ba yo thia ngin ya brand no ya kita ki baro ki chingle chong ka chingdom ban ngin king ya ki atiar chong ka chingshai upol tho iski nang room bangdan kam ban khe na chat na kita ki ba yo thia na war ka por hakine ki bom ta sa stang khindia bon ne ki nong ya lap ki thu ba ka chingkot ka perthai ki ne ki bom menta kadal satang da ki second ba ka perthai kan paino sa ka bakot ndai ka ai ka bangi la le wan mot bangila sulong kristan ban suwan chi sang kata kampat dai ngilong kristan hawa ni kamera de bangilong kristan don ka wei ka brio ka baong nga kong bangadon ha ka ne ka kin hon ka menta de nado imiet cho imiet den ma ta ka daw ngam kwa
banlit pat shkowe ke kenhun kata kadai ka bang syuhiar pateng Henry kan mau ke im ke jongi kum ki bangai ke niksi umta ngim dan kam shu kata ke cinghiar pateng idan kamat berkat namar ketin jong blai ke tho Ezekiel ya tho ba ukpa mla benkit ya ka pap jong khun dan dia ke kemi ya ka pap jong ka khun Henry kata ka mensim ke bale pap kata hi kan ke banyak mangi simet idan kam ban ai jingken hakamat ke jong blai amdai email dan dia kimdai ki pastor kimdai ki evangelist kimdai ki weipat ki banyarap ban ai jingken yang hikmat jong blai Henry mangi simet dan mata ka daung idan kam ban kemi bai ala ka cingem ngiyok thia na ngiyok thia akini ngi wa menta bun sen ke cing sam thia kumangi thu khana man na ka pin le ran yangi ka pin le ran ya ke cing em ka chongi ka pin thor hi ya ke cing sakri ka chongi but la ngi pet na ka sti pol sinong Ephesus kal nong ka pasan ka khat ka ba khat sa hong tol ong ki chat na me bayo thia but mi na ki bayap ki chat na ka bayo thia but mi na ki bayap la don away bril pang bala let yak yeng ya breu bala om tau breu hakata ka por la amit bat namar ka dei ka por min hindai kimpat don kalat kumbangi don menta kidang thang da kasyarak bat kasyarak onda kila amit ki pilem noi kata kasyarak mar leya thia bahadin kata to breu la jur ka cing sam thia namar ka dei ka mit telang bala let bala mi ulawat ya kata ka cing thia ba unyo bandem ban thia bala jaring khat bala wat bala yo ya ka we ka cing thia bala don uwei breu ba ondau la thia hang tau la thia ba la kren wang o ka khriat ha mo mata kamit ba le tau breu ba thia lang ngap char wang o nang mot bula yak thia henry ondau la khim step lenga penban ba thia bat kamet ka bala yak ba u breu u bala yak ulak pen lenga ya de balai namar ka cing ban ka cing sam thia kamet ka chong u habangi thia bat ki bayak kamat habangi thia ba kine ki baro ki belang kincada kan mau ko ki para banget kandan kecing babe kecing kecongi kandan haki kecing babe kecing jongi namar belai namar kada karing pa yangi kapen thot yangi uji su ya tho men ba odang doa ya per kesamani ondau lawan ue i ki senran baki yo thia wang kum no wang to sharai to duai ru naba phenomlet chapo kecing pensoi kamen sem si sha kasmat kada katelot kamen sem si sha kasmat kada kan mau kat bala te kawan ban yale percaya ke cim ke congi dan ngi pule kata na gospel Matius kan nang pa ar pundre kan khat ka ba sau puwe in shem hang to bo jisu ong senran to sharai to duai dan kam ban sharai kini ban pet ban kemi ya la ka chong ke cim simet ngin shem ngim dai ban ab lano ya ke cim ke congi idai ban pet yala ka chong ka chikim hatong ila la na am ban pen bet yala kalti kumbang ila khat yala de bang idai kristan kumbang ila ong yala de bang idai kristan hatong ila la na am ban but ya kata kalti uchisu ong no ru ubaman ban but na din chonga un sim ka ding phna bat un len yala ka chong ka chikim bat dai ban benot iki baro ek baro ki chong kane ka perthai ki bangi ya ida khaman kin mau ba ki ek baro ki bangi ya bang ta ki bangi laban yo i ki bangi laban snow kin ne ki long tang sipor kin do no na ka chi em ka chong ni ya shush khaman ladang yo thia uchi su yu thu bangi long ki shakri ki pomman ladang yo thia ba kane ka perthai uchi su yu thu bangi long ki shakri ki pomman ladang i pule na ka gospel mata yasi kal nang kap arsa war khat ka sausan ter yin shamang to ba ladang yo thea ngimtep ya kata kecingwan kecung jisu ngimtep ya kata lano jisu nwan ina ang bai udang slam nomor belai nomor bengilong ki syakri ki boman nomor ladang yo thea ngilong syakri boman nomor ta kadau ngim pen krek lupa ya lade kumbalang si pamut kita sati sanut ki bastat bat sanut ki babit hatong idan kaliang ka bakumno idan ki bastat laneng idan ki babit ki bastat glap ben khre lupa na dang sedang ben wan nong let kurem onda wan su shimbe ki su shabi ki su let bet kat ba ki babit pan hakapor ka bakado last moment ma kumangi ong
kisem ki penkre ki tak syarak ki baro ndrai nong lik kurem ke cengkang lakhang man sau su ki bo ki cingkeli ya ki em ke chongi simet hatong ilong kita ki bas tan la ne ki babet hatong ya thian em ber ki ai baro ki kincada ki balong ki bakincada ki balong ki ai baro ki bam pen itnat ya ke cing em ke chongi ban long kum ki banget ban kamil de kum ki banget adang ilong ki bayot thia bu ke cingkeli ngilang ipule naka City Boys kinong tesol ni kanong kabasan kadkhat kaban riu ningkong tesol ni san riu nginom yo dia kum kita ki wei henrei tongin serai bat nginlong adakar ngin serai bat nginlong adakar kamu tongin pikir bahate ngin pikir bahado kata-kata yala kacong kicik em nginlong adakar rohi nomor une ubaman uba wanyale kicik em kacongi onom song thai lano rohi onom song thaiมันเป็นช่วยมันเป็นงบมันเป็นหาบคำตามกินงี้คิดว่ามันตางี้อิชิบุนบักควรสำลาหากเจลากระจงงี้มันนินดังอีกแครนหาปอกคอลเลจปราคณะงี้องบางอย่างอีกบาร์กี่บัจเจลัยตามหากเจลากระจงงี้มันตาได้ดรักส์มันตาอมตังชัวตังหาสอดฉลองเห็นไรจะได้ทานกี่ดองนังกันดองรู้ฮีอุเนวจริงดีเป็นบุอาดอุลาจรหาดูkata-kata ya kecil em kecongi ki samla baru kering rohi open berngea rohi hadu kata-kata am tang kata sibun andrai ke ka ba ni ipat ka ba pen sneu tang ka manga chuang ye ngasam ya ki para ki hinmen keconga kadai ka mobile phone ka dai ka wei ka atiar ka bala dan ngimnang ban penerkam upaman upenerkam beka bala dan ngingop hakata nginom nat syu nano ru bunsen habang ayo hala yeng nasam ngai lada kipara kiyam kinmen kichonga ki aitan na mobile tu snap ikenna ibadang sandriu penaruhi lada yo sngo yo surcerwai na mobile isnap kata ka penengo ya kecim kichonga haba kila dekat ki khon banlai skol kontrak banlai skol mensual lada email lada ngam tra banlai skol ikhet duding ibom menta habang ngam tra banlai skol pitep kila kamno ki ada pisah bantit chengbam andar la hapat dala pan pisah ki khon ong bom don takadaw don wei para janga ba khamnang ne para arkme mensua habang tra lai skol ki ada pisah menta andar la ha wong kamta wong mensua dangret pat janga pi kai hi mo ngai ban ai pisah minta pat balai masuk balai pikai yang askan ke pertai hadu kata ke pertai ke kala namar kata kadau ngi kum ki banget ngi dan kam ban ki chatna nak bayot thia ngi dan kam ban mi na kita ki eki paro ki baya ki bolang ki bom mentoy ke cim ke chongi ki bolang ki eki paro ki ba ngi su skau bang tang sipor nyemla ban penhon ya ka men sempat rai ke su penhon tang ya ka do ka bodan apa chongi ngidan kam ban mi na kum kata kecingcia kecim kecongi ngidan kam ban mi na kum kata ka benta na kecim kecongi ban batch ki egi baro ki ba em ki balong ken ki ba kenjam sim marngim hon bo jisu onda wan yo yangi pangithya lengai ban ang pi ki sakri paman kan bagi tai ki wei ki sakri ki baba kila trace mat yala kacong kakam andre mangipat ada buat cikilip cisu ladang ilong syakri baman unya i bangi dang treta dia komno kanyin ai jing kanya kemar kenrat ladang ngem laban pendat kumbangi khat jalan de bangi dai kristan ladang ngem laban buat ban baya kata kading pena akading pena dan ke akading pena dan ke cing syakren ben ke cing syanyo ben ke cing sya ben tu ben bar ke cing sya le ben ila bo ne mi kita ki benta ke cim ke chongi teng ladang ki wei ki kren ben yangi ni sngau dom ni ki bitar anda kin mau ada ki kren ben ki banget ki syakri chong blai kamut ki kren ben yu chisu am ladang iba e kading pna kabau chisu ulaba menta ki pok berkering kan ki chong ini ya shush kman kabenta ka ba teng ha ki em ki chong ki banget ki ni kisni ki sngau bang ha ban pin sngau bha ya kada ki klet ban pin sngau bha ya blai ki klat ban pin sngau bha yu blai
ken mau tin chom lai ke thu sti pol nong room kal nang ro phra ka ro phra kado dalai ru kamla ban pin sngo bha yu blai kado dalai ru kamla ban ai chikon yu blai kwa ke min sim ka chongi o kwa ke do nur ka chongi uyo ka do nur ka min sim ka chongi mar blai ba kado kamla ban pin sngo bha yaw blai thok pol nong room ngan pule kumta kita ki balong hakado kemla ban pin sngo bha yaw blai kumta kita ki balong hakado dalai ru kemla ban pin sngo bha yaw blai kin mau ak chi im ka chongi ki bangai ha ngidan kam ngatep bangidan kam ne kado ngidan kam ban bam ban trai ban ta ngidan kam ban pule putih ki barong ngidan kam andai kin mau ba ka chi im ka bangi le man kasngi ngidan kam ban perkhat langi pen sngo bha yano yaw blai lane ya kado bu singkeli im ka chongi kumbang li asngau pule dawai nak sti pos nang room kal nang bakhat ar kan kong kan khat ka ban kong bar ka ar hang to le thu bangim dai ban pin zia sringem nang kan yala de ba kan ka perthai idan kamban pin keladon na habang ila khat yala de bangilong kita ki bangai balai par ken ngidang pin zia sringem ba kan ka perthai balai ken ngidang kwa ban buat ki gei baro ki style ki chingle jo ka perthai balai ken ngi kwa ban yai ba kan ka perthai hatong ila ban yai ba ka perthai habang ila long ki bangai nin sa pechu kham skmat ka ta ka benta ka wei ka benta ka dai habang ipin sngo bha ya ublai teng i haban pin sngo si ya ki bai tin chumble ke thu sti pol kinang kalatia kalnang ka ban kong ka khat ka bashpo ngi bha ya ki breu ne ublai la ne ngi wat ban pin sngo bha ya ki breu hang to ai dak chingli ngi bha ya ki breu la ne ngi bha ya ublai la ne ngi wat ban pin sngo bha ya ki breu la ne ngi wat ban pin sngo bha ikibreu kanang ayung ngadon banlong syakri chongplay kanang ayung idan banlong ki kristan kanang ayung idan bangi kan le de bangi de ki banget tadangi dang pesngau bhai ikibreu kacing pesngau bhai ikibreu kan ma kalong ka chisun yomplay wat ikibah yeng hasam ru tang ngidan kam ban pesngau si ladan away syakri chongplay akan ma uday pat nakaway ka kenhuon bat hakarta kabalan nang san ke cinglong samla ke chong men shau long breu bam chu smart che seng bha adu kata bat karta ka ba la san karta ke chong habula shim ban pulek tin chong blai ban pusan adu kata na ke cingalam jo ki parlok se ke chia seng haka balang kures bat la let ba kata ka por ka tien chong blai ka pasu ka danur ka chong blai men sen chong blai kren ka danur ka chong haba kren men sim chong blai kitep ukwa ban kelak bomodna ban baptis ban ngam skom chim baptis bar ki bahayeng ki ong yu ngin be yemena yeng boro ngam phera da pi be ro ngam snow ye wong karta ka chombe kadang kena mela ban pendap yelade wong ngala ban pendap yelade kom tau shim karai ka bakhat du kimi ki ai chet me men chet balek sa balang kres lane min chet pat balek ban ngangan penbiang penbet yang mian adang sedang tau angan jet balek ka balang chung kres bahaden bula jet ya kata kelenti ushim baru baptis bahaden kato ka nekpor pelajaran kan aden bula dat baptis ulang ubreu ulang pada syakri wenek syakri uba nang bha banya sam ktin kechong blai bat nang baru hi banya selak bat nang baru hi bantem ya kicingten hadu mentau dan nek ka balang chung kris angu yu blai habang ya snau ya khana ka chung ta shibon ba ki berngam om tang na ka yeng ka sam hanrai wan na ki kur ki kha ki man ki berngam ya ka chim ka chung wa ngam shim la kan randen wa ngan yeng be ka nong rem balakot yang ban wan ka balang chung kris ban yo pa de ka ching pin em ka batem mai bat angu yu blai ba hadu ki ne ki sngi ngayo i ya ka ching trai ka chung mentau la dai we na ki dekan kabudan setan jam lem kalau dai wei tau syakri wana kata ka bakrau ka chongu andai umsim la kan rande kita ki egi baro namar balai namar kwa ban pin sngo bha shwa yu blai om ni ki breu bo ka jingli ka chem ka chongi langi pin sngo bha ya no ka perthai
teng balai cek GSM ban wan ke GSM ki khon samla teng day da cik pen bor cho ki kimi ki pa teng da cing sngo tenat balai perlok ngai ibu pun ba ki samla belong kamta om tang bang iyo ban song kalang ru ong kai ko cing mot haba pilai cek GSM yang ilai GSM ban kendo ita bang itu ha Facebook ha IG kamta ter kadai kata ka generation ka bang hato kadai kata pen sngo bha yu blai kata kam simla pen sngo bha ya ki breu taman yo ya kendo perlak kelipat lagi be ki banang kam kena balai pilai cik jeseng ki ang nomor balai bang iting i mei pa ladang em nei cik jeseng i mei pa nam ai ai sho yang kum kata ru kaca kini kisni ki pamenta yet yala kecong cik em simet wat mangau bag yang kena ka por wi ngakwi yala de hato ngapen sngo bhan em yu blai klenti ya ki chonga kum usamla hato ngala ne em man pen sngo bha yu blai de ka men sem ba ka do nut ka chonga la ne nga pen sngo bha ki baro ki balong ki pamenta ya ki em ka chonga ki baro ki balong ki ba kincha do ya ki em ka chonga don we somla ba ong men sim ta yo obo kren wong ngakwa ha balek shaka we na ki festival ka ba ha ko baro ki tep ka cherry blossom baruang habanga petpat ha mobile ko we ang ango yu blay khang lat da ka ching bom dan pisa ka chong u ban tap ya ka ticket na ban sale ka buy ticket ko we baruang habanga pen nga ango sha yu blay na mar ka day u breu u batlat hado kata baru samlau badang tlat ha hado kata kham tam le ka chingai wang ango yu blay banga khemlet wang ladang ngalet ngam tep kan cha yu ka chim ka chonga baro ki yo ya kata bilan mobile phone nganget ye akini sngi bamenta balai la penlong khanang ka sngi sonde nga chu perkhat ya la ka chong ka chim banten chu ya ka chim ka chongi ki bangen ngam ong ka long ka pop ada pilet ndai ken mau pa habang ilet ang to ipen sngo bha ya no ipen sngo bha ya ka mat ka chongi ami ka sin ka chongi le ki baro ka chim ka chong pi lagi baro kay akaching em ka chongi kung man kasi kung kibanget man pins mau hayo blay haka tin kabangi kran haka kamat kabangi pa kiskor kibangi snap haka kti kabangi tray wat haki kichat kibangi yan wat haka klemat kabangi giring mensim idan kam man pins mau ha ya blay amday man pins mau ha ya kene ka pertai ngin ya shush kman rangi pule na ka gospel lokas kalong ka khatsau ka khat ka ar pusan hang to le tho shpang ka dor ka chimlong sanran komla ong men ne babon ki ba aidau abo chisu khat ban bu chisu andrai u chisu wang haba hi kwa ban but sha yana pidan kam le yo pidan kam ban isi na am tangi ki ba yeng hasam komla ong men ne andrai inen kam ban isi wan ya la ka chong ka chingem Kemamot ban IT lot met ban mensiam na bantau Chris. Ban IT lot lagi baro kan kabau cisu dan kam na kecim kecongi. Kan kabau cisu dawa na kecim kecongi. Abang ipen snob hayo blay. On ai ya kecim kwa kadanur kecongi. Adang ipule na kasam kanamba kaba lai penyo kadekat kaba sam. Ngisem ya kata. Dada me ipen snob ha. Haki an ki chonga ken mau blame ai ki chingkwa kadanut ka chongi ni ya shush kman but in sayro hi kisa but nginang roi ladang ipule na kolasai kal nang ban kong khat ka ba shipo ngan sham kata adang ngi pen sngob ha haklinti ki chongi yu blai in say kisa but nginang roi haka chinget ki chongi nginang roi nginang roi ka chinget nginang roy ka chingkemen nginang roy ka chinglesbon nginang roy ka chinget ka banginget mana kasngi namar kini kisngi ke bangi yo maka chingi kala man kriya adu kata-kata komot ka chinglong kristan kala nang hiar dor adu kata-kata ya syong menen banikaran kiwei par ki bompat long kristan kia thu khana idan kowe ka project bangi pala na college but abangi keli kay ka chingyo ila na ka view ka ba pi pe ya ki kristan ki kisngi ki ong no pitep ni itenat ha ya ka chingi ka jong kristan
Bangitip ha biang ruhi sepang ucisu bapi pia syakri. Henry ni habangi petpat ya kecingle jingkam je kirtan kalong kapa ichli. Dei kurstan oba buat dei kurstan oba temsi dei kurstan oba yamai bayania aslang hatau kabangi ngidam sako saudang sokon. Komno kay ngila banong kristan pi kum kata kami kenma ada ngi ngimpes ngau bhai blai kunti ke chongi ada ngilong kumta kamut kisok kinamroi ke im ke chongi kisok jong ka ching e kisok jong ka ching kemen aba ki wei kenma de ke im ke chongi ken chem bapot sudah ada ki mana ke ching e bapot ada ki mana ke ching kemen bapot sudah ada ki mana ke ching bapot sudah usok tang man chu bret bet man chu ai kisneang nela dangi long hi ki papens ngau bhai blai iso haba ki wei ki khet bat ki bam kin shem ba ulong ba tiang ba babang hadu kata-kata an yesus kman kawai ke benta ber ka bakhadu kadai sabang kawai ne ki balang ka ba atho ki ching pen pau ko long ka balai ka khat ka ba arpu ar borok tip ya kata ka balang ka badai lodi kaya kene ka balang ka ba atho ching pen pau la yathu ba kene ka balang kalong ka bam shit ruem mat kriat ruem kamut ka basus ai bet blam basus ai bet blam kamut basulong mai hapdeng equal ma basulong mai hapdeng bomdon kano ka benta uci hangne le tu ngada kwa her ba ngakwa dek ba panlong ka basit ane ka bakriat andre kene ka balang kalong ka bas ai bet blam kacing saat blam ka chongka ka mut ka wan rendur pa hakine kiski ki bangi ementa ka mut ba ya ka perthai ru ngi pen sngo bha ya blai ru ngi pen sngo bha hatola ban le kum ta ka im chungi ki bangai hatola ban pen sngo bha ten chum le ge thu phemla ban sakri armur kendang atole thu ya ka spa ba yo blai namar blai naba pen e yo way but pen isi but yo way hatong ila mo ban pen sngo ba hatong ila mo ban chulong me ki bas ai bet blam kaumot nakichingai chongkir kim ha kaumot nakane ka chinglong cha ka pertheru kim phet lan kim kiar no kemang le pule dua meneng dan kam wat nam pen yesriem dan kam lan wat pen bot lan wat pertho iki egi baro ki jong ka perthai nomor ki egi baro ki chinglai cha ka perthai ki long ki bayam no ki bom mental ya tu tin ki chong blai ya ka chim ka chongi ki banget yin kam ban perkhat hai kene bu ka singli ya ka chim ka chongi in long ki bas aj blam ane ki ba shit ane ki ba krian hang ne le tu da kwa dik sha balang ki ba shit ane ki ba krian kane ka balang ka dai ka balang ruhi ka baong bala biang lan dadang sedang ka baris ba hado kata-kata ka la biang lan dan cek dosyo andrai nong thok pa ong kisu ong ba phalong ka bakerdu ka matla hadu kata-kata phamdan ye phalong ka balanot mar ka ching sarong ka chongka kisu ong hadu kita kinten kum churi ka chi em ka chongi ken ma ho ya ka chi em breu shibun na song thu habang iya ya ka pertai ni kendo shibun ki ai ge baro ki bomla teng banjale dala dei ken ma ha kita ka por IT shubla boti pendam ya la kaman hau blai ang try penyan me ka chi em ka chonga ngamla sha dala de ngakwa banlong ubasit la ne ngakwa banlong ka bakriat try ko me kwa blai ngam kwa try pan sulong be hapdang baka perthai ru kan dei ka chonga ba meru mendai ka chonga ngamla try pan pins ko bhala de pan sakri armu kenran bu ka chingli ka chi em ka chongi yano ipen sngo ba ka chi em ka waman kaski hatong ilong ki besus ai blam ka perthai ru la dang i ma setai sa senong chungi ngamtep sene long gamna ai senong chungi tok senong marchan ki mong ap tar ki bun senong marchan ki penlong hai ke ka konsat ban kring ki samla yene ka fit ki penlong hadu kata-kata bat labur hi ki samla ki balet kata bat ngachukli yaki bat ada ubai na preng kita balang leteng shua ba
ngan ngau thu ya ka ching ka bokodor ka chomble hoi ngala de baptis hoi ngala chi yo ban kren komne andre ka ka por ka ba ngangale ha ka ching yalam chu ki parlo ka changa ngam kan no yaki ka de ka mon ka chonga hi ha bangale bat Hashem namar ka ching ngau si ba ka dau ka bangas ngau si de namar bangirem ha ka final ka football ka ta nga yo down no ban lech ta concert namar ka ching ko dik dik ban ma di ka ta concert ka lang gumna ban abang ilet ka concert ka pertai ban abang ilet ngalay kata concert ba kita ki perlo ka chonga ban kila let hadin bang la poya kata ka chaka ngayi ani sibona ki breu ani sibona andre kata ka jumbon namar bang dai breu pas mat cheseng kawan bet ani badalong ka cheseng kumbalang kene por banapun breu kumneta ani da yo itu kana da yalap da sha da yarwa da yu subang ha trai kata ka cingmur ka chonga ka lebe sata andre adien bang la let bala poy ka por ma lawan we nong roi DJ awan DJ ta DJ ba pau nam ha dei DJ setan ba dai na kene na stay na shalom ba habal atem DJ ba ngaken mau martin rio ka musik DJ mangahi nang kong ubal atep yu blai ubal anget ngayo we ri kita ki we yang ini shana hadir mangla shat ngayi hakata kaching shat ni sibon ki egi baro ki basnew ki bangas no bangamla ban pet boye sho boye temsi oba ladang sadang ngayi la download ba kapor hasu namar kadai si Saturday ba kapor shwa bandat singi Sunday lami kintinong ya ngin yalen na namar la shai update chieseng shwa khadar bache ngila phai na siyeng ba hadin kata habang la poy hasnong baladan kaching selak kecinya kan ki kapto katne ki para samla ki wan sta concern kita ki khlam walang bangah dari ki wan pat hadin kita ngikiran ong kai ka ba pia haba piman concern menen yang ngadap tang na kecing babe kelinga mepat wong ngaruhi tang kecing babe sudah marplay ga yo ilot kita ki ibaro ngasngol ran hi minta ka sngi sande balai kecing syakri nomar ngasngol ba kata ka pap ka banganga le jisu umla shu ban ma dari om komta em haba ngibakla ka im ka chongi ujisu la dat mab lo pai ka pap ka chongi le no ma ta ka dau ka penslur yanga par sai sin ban yang biang ban kri chon no ban mi biang ban nomlong bas ai blom ban long pat ba syakri try hadu kini kisngi bar ki por ki ba menta dei no mar ujisu kom churi ka im ka chongi kom ki banget nen kam ban ngot ho ekene ken mau ngimla ban leit ban syakri an ki kendan aka chi im ka chongi ngimla ban pis ngau bha yo blai ba ka chu ka pon ngimla ban pis ngau bha ya ka perthai bat bun sin kum ki bangai teng itbe bet ban pinya rengkam teng all ada ngimle e kene ngimlang ada ngimbon e ka perthai ngimlang ha ni em ka chong ka perthai chi suang ha pm ka do nrai pemlang pat na ka do kum ki bangai ko ki bangai PM makado andai pemlang pat hakado idan kamban pinya perno ya ka CM ka chongi ki banget nakado idan kamban pin kelador pat penuan dor pat jelade sya ka CM ka ban riu blai haba ki breu dai haba ki pet yu breu ba riu blai lau long kumno lau li na yong lengkat na cerong kinya ibet ya ka dor ko ba breu ka chongu nomor blai nomor ha ka CM ka chongu dan jisu amara ka CM kacong no banget bopin ngau hayu blai bashir hamman syakri kinyo ibet ya kacing habreu mar blai don uchisu ka CM don uchisu haba kipet kinyo kinam ya isu yangi hakado ndai kinyo yangi deki e paro ka bolong ki pakencha masi persang mentebe syakata kacing long ya ka CM kacongi hoi wala ngimla be thik kawai ban bot nakaktin ka chong blai idan henrei kom ki bangai hingi dan kambat ban ya tebe sakata dan kambat tebe sakata ka thong upol itu kata udang ye tebe ma sepersa kada man pencana ya la ka chong ka CM kum curi ka CM ka chong ki banget ye tebe bat teng abang isngap ya kada teng is ngau betai bon ngan chi seng teng habis ngap eki baro ki bangi mar ki chi im kenca do dai teng is ngau that ha bon ngan chi seng oh nomor balai nomor menen kamit ngala poyeng mit ngala thia mit menta kasngi sonde ngamlet chi seng shu nomor balai nomor kamet kala that kata ka dai ka do
karing pak si im kacong ni nomor balai nomor pemdan kacing ya tu cengmut si para bangai kyobun ha ki balang ini kisni balang kumta de nomor takadau sami sibun ki balang ki kinhun de nomor pemdan kacing ya tu cengmut teng prano yalam teng para bangai kimdan syu kacing ya tu cengmut kacing kacing perit iwei halor iwei kacong nga ka badai kacong tai ka badai pengsan bai ala kacong ka nongrem ladan kawai ka breu anura da kawai ka luksa ladan kawai ka breu wo batayo ha ban cheseng kala thaj ha ban cheseng ha ba ka masro maka ing mane kine ki para bangai baro ki pej bai ka khamar khliau sakata ka breu kacung macong kata kamla shu ban concentrate ya ka ai ka ba lanewan pelet chumut ya ka ai ka ba nongkran ukuran Henry ke cumut congka kala pet lang kita ki breu balai kan kine ki breu ki pet yang hatong ariam kumno hatong apong kumno hatong along ka breu ka ba kumno ka ai kan ke cingle ka ba ngale ka cim ka chonga ka ai kan ke cingem ka ba ngale ki hatong apin gausi ki hatong apin tang min sim ki hatong ale bekala ka cim ka chongki aman ka sngi ka bo cingkeli yala de bala jaran khat namar ka cinglong breu ka chongka namar ka cinglong kenthai ka chongka kalong you way shakri ju try bolong pastor ngana do shimta yaw ngana manti sexual hakane ka yeng mane ka ba phi shakri pastor bo cingkeli balai ko kon ka ong habang arong hayeng mane mat rong mga kleu kismat ki pej sanga nak ai ka daw ngam tep balai ki para bangai kilong gumne kamdan choya ka ching balai kamdan choya ka ching tho ching mad balai ki pech neu la ne ki pech ngam tep ya kata tama ki pech be changa na ka khmar ka bah but pastor wong ya ka berkorban ya ka khon ngakarpat ya pi sa si sen par wan biang si ching shakri nasni ublei akapar si pau be chetek ka cheseng ka sedang si pau steng Adin kata nak kacing bomban se kalai kacing seng mas rong kacing seng ai ya kawai kabul kalau pendap shan de ko hadu kli jong kata kabul pendap ko baru wang shwa ba kacing seng kan sedang ngakerpat ya pha ba pensim ya kena kabul baruan ai batang si drop lane tang si sin chau ko nak kena kabul kan chau Persiang banlek ta ya saudang ya kene ke yeng mane adu ban poi biang tiap jingkhang kom ta kala shim bakal ayat ke cingmut ke congka ka pe besha kata ka bakanam ha ane nam jao na kata ka bol kom ta ka dat top kayat haba kayat hadir kata ka baka kanang yai ki para bangai kilawan iya kata berkila kali nu pastor lai tho ya kata bahadir kata kala dat top batang sidrap ru ka kam jao hamadan bakal ai ta ka bol pastor ka kali pastor kong pastor ka ai gane ka ba phi mot man le yang Pimod da kane nga lamo banwan siya sang biang. Pimod da kane ngan klan mo. Ya kita ki baro ki bakine ki para bangai ya kane ka balang ka pi syakri ki le ya nga. Pastorong kumta. Kacau na ka ubo cingkili ya ka. Kacau na ka hamadan. Kong ka klem chau ka Ta kumta ni ka cumlong kristan gede panlong. Kenmau habang iwan si yang mane. Lanai habang iwan ban syakri. Pastor, pemdai ben pet ya no ki leyu ki kamayu ki krenayu ya pi, yang ajengem ka chongpi, pet show chisu, hato maki kita ki pet kelong kelenti ya pi, kong kumta, henry chisu balong kelenti ka ba shisha ya ka chingem, ka chonga, bab kumchu ta namar kata kata. Pechu chisu nandu kata kapor ka kelak umon berkawan kecesang kampen ngab laki breu ki kran ayu laki breu ki kentha laki breu ki kawang mau dan kawi kintin wang ken mau ha kecem jongi ki banget ngidang kam man kit ya ka kha ka bapai haba ki breu ki kawang mau un hamno nom ne sa neng nam bonut sa neng nam sa nut sa kita kecikran ki breu sibon ha kecing kentha ngin syam ki de kisngi bar ngamaro hi na kecong kecingen syuaban syakri yu blai Siapa yang nawan sekolah, sibun ha kecing sakren. Ngam sengau ye.
Hoi ngaya marwai ngaya san marwai kita kicing ngaya tu blai kita kicing adrai andang amat yung ni chisu ubanganga sa krimenta ulang babang katu kata-kata ubah singiam ubah kampalan kicing tiang manya karonga kumcur ki kicing kecongi kum ki banget ibran ni kacaka mat yu chisu ktien jublai ka ong nget utrai adalah kadonut barok ngimdar kaman syani atang kicing mot perkat kecongi lamar kicing mot perkat kecongi kala penyalam baklano yangi hakano ke por ane hakano ke klimat ngai jisu dala kadonu baro wachania kicing mot perkat kecongi kicing mot perkat kecongi sibun kinwan kicing petame no baman sibun kinwan kicing kring pa na kapertai oh penibang oh cibang tepi ban na yo lem kumayo takiwe kemesim macam ngatrai kandap kecing kemen dan wei samla bei thu yang ngak baca syang uang nomor balai bang kwa palat bandi kian nomor bang ibang dong di kian bau shu enjoy bet bau shu dapat kecing kemen uang nomor bang kwa palat bang syong persang ke persang tak sisir maklong ke belong baca hadir kecing persang ke congu uang ani ngasau thu pleng ngasau thu ke partai kedai ke benang wang asal tu badai ke petang benang. Badin kata pengano ban ngakeliu kalong kumno. Wang hadin kata habang am sim ladi shoy kiam. Wang ngai ipat baka pertahi kalong ke benang pat nam tak kecim ke conga. Am balai wang bang pin ngobha yu chisu. Wang bang pin ngobha yu chisu. Wang ngai ingal ngopat sakawai wang akham trai sho bandi kiam. Namar balai ki brio haba kisno siru kidi haba ki kemen ru kidi. Pi kata haba kis no siru ki shem ya kene ka chingdi namar balai pakan kemen ya ki ta haba kis no ba ki shem ya kene ka chingdi namar balai pakan kemen hi ya ki kemun ayu kata kita kide ki egi barok ki baman wan man banyale ya ke chingmut chung berkat ke chongi hakine ki si ki jumre ke thu bo soitan uyat keleng kumusing Tangman siya ngoi teli ya ki banget. Ada ngina sya ngoi teli hau ubaman. Kemun kecing im cungi sano kan poi. Tang kecing kau sat ha kecing im kecongi. Ada ngi pule nak ki siti ki hebru kalau nang ba power kat ka ar hang to itu. Dongen wan hajan de dot nut bas mos kan. Wan hajan ngai ujisu de dot nut ka bas mos kan. Walau kita kibril kiba arsap kiparisi kiba arsap kiba wan jiso ban penitenat kom kalom jitta kamang iya kini kiski kiba mentari kalom jitta rata de kita de ki mau prana kiba itenat ban penipu ipeng ndai kat basha po so kapat dan nak dok pod sudah dan ka mentoi sudah walau kita teng iwan ada ngi plen ka siti anak gospel Matias kalau nang kabakasan ka dekat ka bapra ni jam kata iwan sucisu teng tang nak remyang sitor ka congi ban wan benle bangadai ukastan kat baka donut pat ka cengai no walong kumta ucisu penyesriye mi kumta kibrim kum kelum jentat kubashpit itenar supu syara tang cerong ka basha pok pat ka mentoi sudah kan mau ada kecim kecongi rui ada ngilong ki bawan su jisu tanda karamyang sentur ada ngiwan jisu ban IT tanda kada am kamen sem kecongi ilong kum kalum jitat kada nur kecongi kecengai na no blai mentoi ayu kan ban syakri bu kecing keli mentoi ayu kan bangan let yeseng mentoi ayu kan bangan duai mentoi ayu kan bangan pule nak tin kecong blai lada ngam laban pis ngau bahaya ngadu kamen sem kada nur lada ngam laban IT met ban men sem namata kecong mar blai kamet ruhi kadai ke yeng chong chu men sem amar takadang blai sedang kam dong bat IT bat met sem namata kecong Jesus Christ to blai unjok ban kerku ikne kintin kibangi yas ngau kene kapor kle makomata te sai pat ngai ku blai pi baro ki ba sha skor ke tin chong blai ai bi kine kintin kibangi gi yas ngau kan keren ya ke chim ke chongi wat wan sha ke ying mane tang ban shu
pendap ya ke program handai wan ji yang mande ban yoi ki balong ki bathmai be ka chim ka chongi namar balai bo chi su ya tho ba ulong ucu menen menta bar chadu ki bom chukot bar ulong ubom chukla dan mata ka daw dan kam ngau tho ban wan ji mane dan kam ngau tho ba yi wan shaka ching shakri wan tang ban shu ya ching mentai yalade andai haba pimi nak ne ka ching seng haba pimi nak ka ching shakri lek banyak sam lem sekiwei long kom tau ding obla thong harut kawa uba sei ya kiso batlang ban yur bakchet nak ta kawa ba ka balong no blei bo sei pa di isla ki ba itana haba ki breu ki yo e ba ki pet ki pule nak ka ching em ka chongi haba ki pule nak ka ching em ka chongi nyo e de ka bang sudah ba ngau bang ba ngau tiang shisha do kata kata but long ri ka siti ki wei long ka siti ki wei ko mo long ka nuksa ki wei kum ki bangai na ma sau dong sau kun ka perthei ka laban yo i yangi hato kum bangila kamila khadel de bagi long kristan hato ngila long sha kita kristan ki bakin chaman siam la nengi dang long kita kristan ki ba shedru am kredru am bo chingkeli ya ka chi em ka chongi shimet bo ka chingkeli ya ka chi em hala de shimet te shwa bangan shang sai sien pat tong le trak chindwa hachan chong me au break pa chingi ba abnang hagne ka pot ra nge wan bat ai ngo ye me ablay leng ba ki ne kinten ablay ki ba me pashat ablay ki ba me penyos ngo ki ba me pasya ablay ha shakri chong me ablay ngas go tho trai da ka bola de trai ngom la trai ban jeng da ka bola de trai ngom la trai ban kran ablay trai chi su lam da de ka bor ka chong me ablay ngas go ngo trai ki ba ro trai ki ba me ai ki ka por ablay ai bi ki ne kinten ablay kin kran ni kong trai ka chi em ka chong nga ba yang ka de ka por ablay ba kam jo trai kin kran trai ki ba ngai ablay ki ba na ka ne ka cha ka ablay ab ki asno ek tin ka chong me ablay trai chi su try peni me make lenti ki ablay bakit e chi shu ye me ablay bakit long try ki banang khan shu ye me ablay bakit kimi tho try la ka chong ka lenti ablay bakit kimi tho try la ka chong ka ching em ablay halo ka lenti ki yan ka e lenti ka baki ki le ablay try chi su na shane ak chi penya bastat e ka chong me ablay non don ka me try ka ne ka balang ablay bra ne ha umden ablay try chi su non don ka me ki shakri ki ba shakri ka ne ka chaka ablay nang ai boru me nang pershai boru me try ai ki ablay ka ching start ka ba kan cham sim ablay bagin nang try nya try la ka chong ka kin hon ablay bagin bo e me try ko mutaw lidala ne no yalam try ka chi en ka chong ki ablay kum chur try don ka me ki samla ablay don ka me ki para samla ablay try chi su be ek ne ka chaka ablay laki long ki shen rang ne ki kin thai laki long kum cho kilong keme kilong pa ablay mendaran kat ablay ki shakri ki chome bran ke chaka ablay na ai bor me na perchat bor me ablay bakin pet tho trai la ka chong chi em trai bakin brikala dor trai la ka chong chi em trai bakin ke perthei ablay om makin nya peseriem nang kat trai bakin ke ege bar trai ki bolong ki bakin cha do ablay ki bom mentoy ablay ki bom mentoy tang shpang por na tang shpang sngi ablay dan ka me trai ki em ka chong i we pet we bran ne ka por ablay mak be sngaw nak ten ka chong me ablay ai ka long ka ching ka khu ablay ai ba ka ching e ka chong me ablay ba ka ching sup kecing kemen bak kecing ai ke chome ablay kandap biang kerhai ke em ke chongi ablay da ke cigar khu ki bakan cham sim na do menta bar shido ki bam chukut hala kata na bless you